Kajingai kublai fi baro ake gerteng kajong utra Yesus Kristus ni priang subai fi je ni gerensan jing syakri ngadan ni khubor bani kerana preng jongpi bagata galong ka jinglyngkot jong kapor ki eki baro ki trai ban penba ye ki beit ya utrai ngadan ni ka jaga namar ki eki baro ki trai ban penba ublei ko ban penba ye ka jingim ka jongpi bar ka jonga don shibon ke baja ki ja kapor kani ka kapor ka jong balai nakam da jopi kam de ka bajarin khan babiwan shin ka la jing syakri nama ka kapor ya ublei nakam da jopi bafin kala ka bamut ublei ule kamam khmi ka ayom joga jing bam tep hanrai menta hukum ki brio baro kaleng la kaleng ke jaka bakin kala ka bamut balai namul abu ga singi ban bishar ye ki brio baro nakata ka kapor bafin kala ka bamut ka kapor bafin wat ya utrai wat pi utrai ka barang laban syemyu kirpa yu kar udang hajan jong pi utrai omlong jengai udan hajan ka kapor ban wat ya oblei ka kapor ka badan kam hado ka jinglyngkot jong kapor don shibon ke baja hakapor wat kum minta kum ni abang keren nakane ke jaga kidan ke jing jaga ba snotenat kidan ke jing jaga bam snotenat kidan ke jing jaga ba pen kemani ki beri ke jing jaga ba pen snosi dan sibon ke jing jaga ba ja fakane kapor nakata gara ublay kwa bangim day ban pen sura pelene ye kapor ka jing ka janga bat ka jongpi usyakri jong ublay unang yalap ubak kerteng u apostol Paul ubala po yalap kalengge jaka ula pendan kam ye kapor jung uban tredep e kam ga jung utrai baut kho e shiti waimen simi ki preo nangta yeldi wangala pendep ye ka jepet ngalari ye ka jingat ula pendep akapor kabau blay ula ayu ban em ula ya ban pendep utho e shiti shekeni ki bengai ki banana ka balang ka banana ka nong ba Ephesus ukersiu thia ye ki kirayo thia ukersiu thia ye ki hari ula rep kersiu thia ye ki wang khmi ba kum no pia kum ki bom start ran rei kum ki basta daga basiu spa ye kapor ka kreni ka kabu ka kreni ka lat ka kreni ka lat ka kabu ka bangiyo ka bangim de ban perswa lenai uni syakri jong bali wang siu spa ye kapor wat plan e ye kapor shimin ka kabu ka pio na bakini giri gisngi ki basni na markata wat julong pi ki babi na ki basyampang ka e ka man ka jongo balai kidi ki por ki basni kani kadi ka por ka basni hanrai shimi gini ka kabu shimi gini ka por ka basni lap ke ikaman ka jongo balai nakam da jobi ublay udan ye ka man ka bajanai nakam da jobi wat ka por ka badu jinkermen jobi ka por ka kulat jobi ka por ka basni dan bring bibi dan ha ka por ka khim khat thim tip kuno banle dan bring bibi dan ha ka lanat ka sipa fidan ka jingpang fidan ka jinge fidan ka jingjanjal thim tip kuno banle kare ka por ka basni han re ka don ka man ka jongo balai kadan gaman ka jong ublay ka babhan akam tajbi wat agane ka por ka basni lada phin kala ka bamot la phin phai sho ublay apring jir ka po kadang don kala nakam da jong phi ublay umman bakoi ka masim kan jono riba baro kin poi shaka jing panim kin poi shaka jing kala bamot kin tip ye ka jing shisha kala dei ka por ye phi ba phin kala ka bamot kala dei ka por phi ban i no ka parthai kala dei ka por phin wa yo ublay kala dei ka por ba phin shakri no yo ublay oh kani dei ka jing khot ka jong utrai kani dei ka jing khot ka jong ublay ye phi baro dan pring jo phi ke bla sha khum sha te amra phim la ne ka dei ka sha khum sha te phi la wat ki lat ki dei ki ba bon phim pat yo la agak sini, iblay ko ban pelino agak bendi jike bela khum, ban pelai no naga taga jing syak khum rang, utra agak ban pen ya agak bapang basitom, hot kerpat agak kerteng jong Yesus, hon panem fi haleluya, la pin kot kerpat agak kerteng Yesus, on panem, on pelai, on pen kia, udan agak taga jaga, uka ban yasem, bat pi agak kamera jing tia apang jobi, uka ban yasem tu ke kamera, dan pening jobi fila amut ban sim no elak jong jingim, Henry utra agak singwang, hey. Wat pen mensah lede wat pen kut ga jim jopi ke ka ba kordor ublay ko ban te thmai ke ye ka sam ga jopi ublay ko ban te thmai ke ye ka sam pi kala jot kala pra pidon ke jingket pidon ke jinge pidon ke jingjinja phim tip kumro ban le ga jing wan hanga pi boro ga thai ba ke ga jingket wong utrai man pen jam pi utrai won pen jam pi kala ga bamot kapor ka lingkot ublay ay ka kabu apring ne kapor ka balingkot
mapin kalabamot ngay naga gospel iyan ay kaportay syakri no yo blay dan kam gaji panem dan kam gaji pelaj khot ker par yo jisu wa ka jerap ni kibriyo jong blay phano naga portay sya oblay un pen mp un gerku ye phi ba ka yingasam haga kerteng Yesus Kristus amen.